Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi un sa leit jurip ïa ka jylla Karnataka bad Kerala ha ka 1 tarik bad 2 tarik u bnai Nailur bad un sa noh synñiang sha ka ri ïa ki projek pynroi bapher bapher. U Myntri ka tnat ki kam poh ïing ka sorkar pdeng u Amit Shah u la bthah ïa ki pulit ka Delhi ban pynlong kongsan ïa ka jingtohkit postmortem ha baroh ki kam runar ba kynthup ïa ka jingpynshitom kaba palat 6 snem. U Myntri ka tnat Environment jong ka sorkar pdeng u Bhupendra Yadav u la ong ba wat la ka jingbym lah ban long kum ka nongnoh synñiang sha ka pyrthei halor ka jingwan lynshop jong ki bor ka mariang, hynrei ka India ka pynpaw ba ka don ïa ka jingangnud ban long kum ka nongpynbeit ïa ki jingeh. Ka Economic Advisory Council to the Prime Minister lane ka EACPM ka la ong ba ka ri India ka lah ban kot sha ka 20 trillion dollar ha ka ïoh ka kot ha ka jingkiew kaba 7 haduh 7.5 na ka shispah ha kine ki 25 snem ban wan. Ïa ki jingpyrkhing halor ka bai shong liengsuiñ la weng noh naduh mynta ka sngi, hadien kumba 2 snem eiei mynta, bad yn aiti noh ha ka mon ba laitluid jong ki liengsuiñ ban rai ïa ka bai shong liengsuiñ.